Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya Conrad K Sangma ha ka sngi nyngkong u la plie paidbah ïa ka Khasi Traditional Mural ha Rymbai Fuel Station, Mawlai Mawïongrim. Haba kren u Myntri Rangbah u la ai khublei ka seng samla Mawlai Pyllun halor ka jingdap 20 snem ka jingshakri bad ka jingïarap ïa ka shnong Mawlai. U la ong ba ka sorkar ka ïaid katkum ki nongrim ba kongsan. Bad ka nongrim kaba ha khmat eh ka long ban pynthikna ba baroh ki bynta jong ka imlang sahlang kin ïoh jingïarap bad jingïashim bynta lang. U la pynpaw ruh ba ki samla ki dei ka bynta kaba kongsan tam jong ka imlang sahlang bad ba ki seng samla riti dustur kum ka seng samla ki don ka bynta kaba khraw eh, ym tang na bynta ka lawei, hynrei na bynta ka por mynta ruh jong ka jylla. U la ong ba kine ki seng ki long ki nongïatreilang kiba kongsan ha ka jingïaid shaphrang jong ka shnong bad ka imlang sahlang. Myntri Rangbah u la kyntu ïa ki samla ban shim kabu pura ïa ki skim bad ki program bapher bapher jong ka sorkar jylla kiba la thaw kyrpang na ka bynta ka jingpynroi, ka jingïarap bad ka jingïashim bynta jong ki samla, da kaba ai ïa ki sap, ki rynsan bad ki lad jingïoh kam. Ka pyrthei mynta ka long kaba don ha ka jingïakhun bad jingïaknieh bha, wat la ngi don ïa ki jingïada paidbah hapoh ka riti synshar. Hynrei ngim dei ban don ka jingïaleh paidbah, hynrei ngi dei ban pynkhreh ïa lade ban don ka jingïakhun bad ki nongkiew ha ka pyrthei. U la ong, u la pynpaw ka jingkyrmen ba kane ka jingrakhe dap snem jong ka seng samla Mawlai Pyllun kan long ka jingïamyntoi ban pynshlur ïa ki samla ba kin long ki nongwanrah jingkylla ha ka imlang sahlang. Ha kaba kut ïa ka jingkren, u Myntri Rangbah u la pynkut da kaba ong ba kane ka mural riti dustur Khasi kan long ka jingïaroh jingïaleh khuid ïa ka dustur Khasi bad kan ai ruh ka jingïohi ba im bad jingïamynsaw ïa ki nongwan jngohkai pyrthei haba ki rung shapoh Shillong. Ha kane ka jingïalang la aiti ruh ïa ki memorandum sha u Myntri Rangbah da ka dorbar shnong bad ki seng samla jong ka thaiñ, ha kaba la pynpaw ïa ki jingeh bad ki jingdonkam bapher bapher jong ka thaiñ Mawlai.